Jingpule na kita banengkong jeng kisiem kalnong ba Khatwei khot Taiew hatu ba kundai. Hadien ka jingyap unabot ka Ktien utrai galawan holeja barunong teshbi kaong yang joj Lait kendo yo ahab usiem ke Israel badon Samaria khamat udon hakabri sowan unabot sya ka bau Lait bandat dakhol palpin ong ha utrai ong kumne hato pila peniap bat pila kurup ru nang ta pin ong ha utrai ong kumne hakata kajaka bagi kseu kila Jylliew ekasnam unabot kikseu kin sa Jylliew ekasnam jung piru u ahab u ong hau Elijah pila shem yang amo konong shun jonga ula jubab haot ngala shem pi namar pila di yaladi banle ikabas new khamat utrai hakmi ngan pengat ikabas new halor jong pi ngan sasar len pi ngan sa penduk khoj naga yeng u ahab yu kenja shenrang baro ha Israel lau marau ne balai lut ngan sa palong ya ka yeng jong pi kum ka yeng ujerabom ukhun uneban Bat kumya ka yeng ubasya ukon wahija namar ka jing bitar siya ka ba pila kantay nga. Bat namar ba pila pelong yu Israel ban lepom. Bat siya pang ka Jezebel utray ulaong ru. Kiksew gin sabam ya ka Jezebel hapo kiput ka Jezreel. Uno baday ujong wahap bapanyap hapo shnong kiksew gin sabam ya u. Bat uno baday jong ubayap halum hawa kisim kason ken sabam ya u ampat judon ubadiya ladi kenang banle ya kabasniu kmat utrai kumalale waham ya uba ka Jezebel ka tengah jong u kalakan shot ulale sang teng da ka babut ya ki Blei tau kumbalale kinong amor ya ki bau trai ulabe krat haki kmat ki Israel Teh bawa hablu sngo ikini Ktien ulakat yalagi jan ulakop de jan berni hakamet jemu bat ulas sya jen it berlot ya ke jan berni bat ulayat layeng da ka bale dio tiga Ktien utrai kalawan ho Elijah unong tejbi kaong pilio I bakumno wahab ula penrit yala dia kamat jonga namar ba ula penrit yala dia kamat jonga nganong pengat hau ya kabasniu kat baudang im henrai kisniu khon jong u ngan sapengat ikabasniu halor ka yeng kasem jong u ka Ktien jong utrai kasam san phui tuis ai atrai namar ngila lepop tuis ai nga Blei kat kum ka jing ebis ai jong me kat kum ka jing spun bakrau jong me to pandam no ik jing le palat jonga to sai phari nga na jing baman jonga tepen kho nga na ka pop jonga tuis ai atrai na mar ngila lepom ka jing le palat jonga shisha nga tep iki ka pop jonga ka yai don tengkranya khamat jonga persya eme yame marwei ngala lepom ya ka ka basniu khamat jome ngala le tuis ai atrai na mar ngila lepom tapayala ka khamat na ka pop jonga bat tapandam no ik jing baman jonga baro tapalai nga na ka jing snam Blei jong ka jing pen em jonga rang tau thali jonga un se ro jam ye ka hok jong me tuis ai atrai na mar ngila lepo ka Jingpule na gospel bukut kat kum Matthews kal nong pesan ker khot sau kulai adu pasau bupra Jisul ong halaki senran pilih sngau bala ong pin iet yalau para marjan bat pin isi unong shun jong pi ngapat ngaong api to iet ikinong shun jong pi bat todwai na ka banta gitu kibale ben ye pi kumta ba pin dublong ki khun jong ukpa jong pi ubah baneng naba upan me ekasngi jong u haki basneu bat haki ba baha kumju bat upan hab yu slap haki bahok bat haki bom hok namar lada pi changi ki breu ki ba iet ye pi Pinyo by nong ayu hato wat kinong lum khajna kimle kaju palada pi Blei tang yala ki para hato pilale ai ke ba khamper bani ki wei hato wat ki gentle ki kimle kaju pidai namar kata pan long ki ba janai kumbau ku pa baneng jupi long ba janai
the gospel jong trai